Ngai ku play pi ki perlok ke papet kan di video cungam tas ni ngai ku play pi aku teng ko im aku teng ko den bor ku cung try cungi which is Chris te ka topik ka bang kwa ban man ra ban ni kran bat him das ni galong shaphang kumno ka ching e kawan ha ka ching im ka jonga ni ka jong phi la ni kumno ka ching e kawan ha ka ta ka sing khat du mo kum bak tun ka jong play ka ya thu e ni ka ta te mong pi man tas ni ni kran sipang kata ka phang lai sipang kata ka subject nang ba ka ni video chunga ha ka ni ka singi ban ta te tu kran sipang ka ni ka phang sipang ka ni ka ban ta oi pi ha kini ki singi ma ka ni ka chuk ni ko ban ta on pi nga shi smo pa ba ki paru mo ki parok projor li ki ba hi sam kom ta ta ter ki mer para on pi ba je smo bo ki ong ba ba kya wan ga jing du jing ko wan ga jing e kom ni kom tai ki ong ba kadai kan osip jar ko chongki kadai ga jing sniu jing long ko chongki kom ni kom tai da ni kadai ga jing kom ta mo ha kadai ga bo ngon kom no mo ngon ong ba yu da se ni kan no ga ni ki pro man kan no i bhai ngasem ta ta ter de no tu de na ka tu de na mar kom ta mo hoi ni ji ya kan ni ji kan no pen ni ki tau play project de kom ta ta ter ka jing long baru ko jing baru jong nga chong abang imdan ka jing ya imdan ka jing ya sung thu jing mon ayi nga sem ta ta andai ta sngi ya kan phi la ne pinchim pata bat nga ling ba kan ka video ko changa ka sngi no da phi pe ka video changa ka na pan chai phi ka kum na tin ka jong play nge thu phi ka kum na tin ka jong play na le pule ka ni ka bible mong phi phi rup sa pule ka mong phi khang ba ma phi pin sung thu khang phi pin chai khang phi pin nam su la ngo man ka e ka ba jai ka e ka ba long ka ni sngi ka jong jing ngo ta hoi ka tin ka jong play nge thu phi ka ni bible nga le pule ka le stam ko te tin ka jong play hoi ka ong ba ta ka sngi ka ba khat du ma ta ka sngi ka ba khat du kan wan ka ta ka sngi ka jing jinjar kan wan ka ta ka sngi ka ba e tam ma ki ba e ta tin ka jong play ka e thu ya ka ong ba hakta ka sing khat du ma hakta ka sing khat du kan wan ka ka sngi ka jing le ka ta ka jing le hakta ka sing khat du kam dei chu ka jing e ka ba kai om dei chu ka jing e ka ba malu mala han rei ka ta ka jing e ani ka ta ka jing jinjar ka tin jong le ka thu ba ka ta ka jing cha mu ka ta ka sngi ka ba khat du tin jong le ka thu ba ka ta jing cha kam sham par la shim ja na du mano na du pas tang long ka par thei bat ka cha tang shi sin hi hakata ka jing ja ka ka ba ong ba hakta ka sing khat du te shwa ba kan wan ka ta ka sing khat du ba tin jong play ka ya thu ma ka ya thu ba kan sadon ka sign de kan sadon ka dak ka ba uplay upan I ka ba uplay u ai masik la ba ong mo se ka thei ba kala dei ka ta ka sing khat du ne kala dei ka ta ka ya ka ba khat du ka ba try su la ne ka ba uplay u pen I ka ta ka shin bo u la janwan ma te ka bible ka ya thu lu pai ka ta la pule la deng pule ka ma phila pan sham ya ka ta ka khat la ni ka ta ka long ha ka ni tin jong be ne ka ni ka bible oi ko mong la da ong pi ba ka tin jong be ka ya thu I ka ta ba ha kisin ka du kin wan ka kisin ki jing le kin wan ka kisin ki ba e ma kin wan ka kisin ki ba chen jar ong pi thu pi ta ba ka kum ka ba tin jong be ka ya thu te kat kum ka jing la ka jing sham ka jonga hi kat kum ka jing yu I ka jonga hi kin kisni ka juk chungi ka man ta ni thu pi ki parlok jonga ki ba pe ya ka ni video changam tasni thu pi ka ta hoi kat kum ka jing yu I ka jonga ka kum im ka kum long ka ni ka ki buru ka ni ka juk chungi ka man ta ma ki parok projor ka ba ni sen kum ta ta ter la pandai ha ulo ka lo ta jan no in ban ki pa kum ba nga I ka kum ka ba nga hingala alap ngala siam de kum ba nga hingala de pule ga ni tim jong le te nga ni thu pi ka ta nga I ka ma ya ta nga thu pi na ya ayo I ka ta ong pi ni thu pi ba ka kum ka jing lap ka kum jing siam ko jonga ba ha kin ke sngi ka chu chu ni ta kala ngala ba ong kala de sha ka ta ka sngi ka ba e ko ta kala de sha ka ta ka sngi ka ba ngala ong kala desin kata kasing ka ba khat du ma to desin kata kasing ka ba khat du ka ba u blay u janwan na ka ba u jisu la janwan chikne ka thei bo ron rom nan chim no ya ki puri bi jong u na next lo thei ya ki bala de pen khre
tin ga jong play ka thu ngi ba ni ka sngi ma ki jing yele ong ba om dei chu ba no ro rei unong shun jong ala jong phi umi hi na ying jong a jong phi na sem jong a jong phi kum ne tai dei hun man para jong a jong phi jong play ka thu ngi ya kata moro ka ki khun ya ki par ki burom su ki ting su la ne ki hen men ki para mo ka ying pra ka ying ka ong wa ka tin jong play ka thu kata kan ki nong shun ka ying pra ka ying ki shun ka shnong pra ka shnong ka ri pra ka ri jet ben reu pra ka jet ben reu la ne kita ki bru wat ya kata ka jet kan jala jong ru pa kim ik su kim burom su ki la im lengkar ki la im ya mon no ya wir ga sabalak pa sem kim sung thu chu kim ngai su oble kim don chu ta jing ya burom ka liang iwe kim don chu ta jing ik henry ki la dap tang ka jing ya bisni ga dap tang ka jing ya bi hun tang ka jing ya le ma ka ti ma ha ka jing long bru ku jing im bru jong a jong phi ma ka kum bak ting jong ble ka ya thu yang ni ka ta sa phang ha ka ba de bar ka sing khat do la ne bar ki sing ki jong ni ko ba kum ka banga ya i hi manga kum ka banga pule na ka ting jong ble kum bak ting jong ble ka ya thu ka pi ka ta ong ba chu pet mo la ba ong ro na i thu ma sung thu la de nga pet ka kum ba jing long jing cha jong ka thei mo ka kum ba jing long jong ka ri ka shnong ka thaw ka ter long ning ka long sem habang pe YouTube la ni habang pe social media kun ne ba internet tengah ngi kenya kata ba mo ngai kata la ni pi kata ri ga jet pen ru la ne shnong ka thaw don su kata jinya su ya san don su kata jinya ik e porom kliang we don su kata jinya ya su pu chung ma anda ya ga ri ga pen ru su kata tang jinya sun tang jinya shrut tang jinya ka do kti bek tang jinya pan e ri kun ne kon tai ki la ren de sipang ti ri sipang ti step sipang ti we ki janga ne tai ni to la shun ki la ya ki la ya le thama ro ne tai kun don chi su kun ne san su te arang i phai se snong ka thau ro ni snong i lab ba ka don tang jinya shun tang jinya shrut tang jinya pan de tang jinya de ti da tang i phai ru ha ka long liang ka long yin ka long sem ba jong ga jong phi ru ni i ka chu ba kam don chu ki ba pun hi ki ba nga da ka pot ma ka jinya pa ya pra yin prostem ka jinya shrut ka jinya de ti hu ne ko tai kun don chu ka ga jinya su kun don chu ka ga jinya ya buru ma ka liang we ndrei la shu don ka ga sim sarong ma don ka sim auria ki la don ka ga sim po ko ne ko tai kun don chu ka ga jinya ik don chu ka ga jinya su tu jing ma kun don chu ka ga jinya buru ma ka liang we ngap nong ni thu ki ka kumba tin ka jong ble ka thu ka kumba ka jingja mo ka kumba ka ja ha ka ne ko parthei jung to ta ka chup jung yo ta ngap nong thu ki ka ta bala ngala dr khala ngala nong ba ka ni ka la dei sha te sulam ka ta sing ka ba khadu ka ta sing ka ba u ble ne ka ba christmas ka ba u su la janwan sha ka ne parthei ba man lum man rong no ki bru ko jo kum ka jing i ka junga kum ka jing la pa junga ha ka pe dei bu ne ka chu chu ni go ta ka jing long ri bru chu ka thei la ni ka shnong ka thao kom no jing su chu long i ka long sem don jing su chu ki hen mi para mo pro pro jo rom dom chu ta jing i kum don chu ta jing ya su jing mo ta jing borom mak liang we ka don ta jing ya pen e don ta jing shun shrut ma si lok si kun si tengah rom don chu ta jing ya su ya san esa prakhat ma phi ki parok jong ka papil ka ni video jong ka ikwa video le ka ibu video su thu sa prakhat ma phi ka kum ka jing la pa jing sham ka jong phi ka kum ka jing im ka jong phi ka pumba phi ai dum ti ka jing im jong phi su thu kum no ki long kum no kum ba ong ma bukin ba ong ba tang kita ki bala mat la sham tang kita ki bala su thu ma tang kita ki bala pa prak la thar ka ba ga sha la thar ka jat ka jong ki ma tang ki bala mat ya la de tang kita ki loi ban su thu mo tin ma te ngai ba dei tang manga dei tang phi dei tang no mo ngai ba bor oi phi sung thu ya kata ga ha ka long dong sem go jong phi ka jing im jong phi ka long kum no ka jing ti ka jong phi ti cha pa ha ding phi sa sung thu mo phi ka i ka phi de ban le ka i ka de ban long ha ka jing im ka jong phi
mo ong pi ba kum bajing lap ko jonga hi kat kum bajing siam ko jonga hi kini kisngi kini ka chuk ni pamenta kat kum bajing i ka jonga ong pi ba tu pi kata ba oi ka perthei la ni ka ri ka je pedru ka snom ka thau ka longin plong sem kamram su ka jing i kamram su ka jing ya purum ma kaliang kala tap tang ka jing ya huri hura ka tap tang ka jing ya pa ya pra ta ka jing ya shun ko me ko hai ni kata ko ong pi ba ang baka ni ka ay siyas naman ka kasing ka baka do ayos naman ka kasing ka baka do kaba kachis patakatin kung baka tinujong blay kaya tu mga ba haka kasing ka do ka naman ka kasing ka ba ka naman ka kasing ka ba jinjar ako kata ka tinujong blay kala da bitu lupay kata la da pinpulay ya ka pinlap ya kata dengan itu ipi banga ngalap pulay ya ka katu bajing ya ipi lap jonga hi kaba kalau kejubling ke bakat jam tamu dari sini kejuni tengah tu ipi bangat kalau mau sempurna suki sempurna asyik mau ya kata beli wak penjaya ni kerkum berbala thok tunjung beli bat bisa tip imu ya kata ba ke ikwa dep thok ke bible ba ke bedi ba ke sini kejubling taruh ke ikwa thok kata jasi sharu ke jingin bujunga ke jong kini sya i rumah ki po social media la ni internet ni ta ku youtube bang ba kamcha kita ki kam khla ni kalau ingat sama hari jadi riu kasno ngata ko ta ter nen ngilaban sakhi ya kata ngilaban I kata tek mat jonga ka jong pin tesa pakhat im phi porok ki sungthu komno ki pakhat komno ka bede bakane ka jingja ni kisni ka jong ko banta basa pule ma phi tin jong ble tek tin jong ble ka panchai ya nga ya phi ya kata cái cái bằng nga là nhưng mà phi cái bằng đây bằng lệ mà cái chuyện cái trong phi là bằng là sung thu mà ông mà cái sinh cái chuyện của chúng ta cái sinh cái đó cái cái sinh cái đó cái chuyện ya lệ mà cái lúc nó xem đông chút cái chuyện số thì cái yang chúng ta ông phi cũng mua cái dùng lợi bảo đấy thôi phi cái ta và bằng như là sung thu cũng nè bằng như là ý cũng nè cái bảo đảm cam phải yang là phi cái lòng mà cái bằng lòng cái chuyện cái bala phai se kajing kala bom na ning di ben plong ki ba kala ka bom ma di ben sekri na yobling di ben wai na yobling di ben tun khe no kini la di simet kata kada ka masik ka ba pha se phi ba ka ba na ko mo very phi ba phi pin pule na ni kri mo jong blai ba phi pin phai kha no sa ka sa oblay mo pin kala bom no pin wai na yobling sekri na yobling tun khe no la di simet mo ya kata ka pin side no ko jong ko tadi kan mesti ke banganga pacat epi kata ke deka kubur ke banganga share film bak ni video jangan hakane kasih ke banganta kos tu bakla shu ngat not kinsting shu ong pi ke deka phang ke deka petang ong pi bagane ke deka ke phang ke banganga ke epi ke kasih ke lomba kala base na ong ke deka seni ke pakat dulu ni kata kesin ke pakat dulu mau ke bang nong bang undun sudah kawin berkelanti undun sudah kawin berkalat undun sudah kawin berkabut ke bor ke papi pitang lah apan light bim pun rei ya ni kalau dia kesin ke pakat dulu mau bang lah dia yang ada ni pi pin kelar bamut nong badi tang bah satang pin kelar ke bamut himo pin lah apan light imo pin yo ya kata kecing imbom cukup ni kata kecing suka ke penting ke jangan pin rei light ni kan dia pi undun sudah kawin berkelanti undun sudah kawin berkabut ke bor ke papi pidang la ban la im ka jigim ka jonga ka jong video nam kin sting ong pila da pipe ya video chunga ong pi pule la video jong play la ba mo no ong pi screen play play pi de tang Jesus Christ ong pi bala ba pala im yang ai pi bala banyalam yang ai pi syak ta jing kan im lam ni chapang ka ta jing im bok chukun Ini pilai saya pai ya kan ikut bentang ini pilai saya pai kan ikut ya kan ikut pang ini pi perlu lembag kan ikut video juga kan tas ni bang kan ini pi teka siang sah pi ke siang sah napat ke ikut ba pi de benle ke ikut bang de benle ba ha ba ya de ba ke jing im ke jong pi ma ha kini kisni ke juk ni ka ba bentang biar wala nangi pai ki bayi na semu pai ki perlu perjor man ka ba bayi ngi bangin don kata kajing ri bang ka ba bayi ngi yo kata kajing setuju mat kajing teli kata kajing ik mak liang ni wei ma ka ba tun kajung beli ka ong ba ki perlu ki kisni la ni ka juk ni ka ba banta ki perlu ki nom ik shu mo yo nri kila ik tang ya de kila pakhat tang ya de simen ki perkhat shu ya ki bayi ngasam ki perkhat shu ken men para ki perkhat shu ki perlu perjor nri kila shu perkhat betang ya de sim simet be tang ban im be la de simet be
kata di kecing long ki bru ni kising ki jongi ki juk ring ko banta tika kitin ka jong blei ka thu ini kata dei banga shukbet mga tang na khamat do chunga kat kung bujing lap ka chunga handre ong pi ba ngalap ro kat kung bujing long do chunga kat kung bujing improve ko chunga ka bang ya denti kisni haki perlo pro jong ka tar barangkat baga banga shim na kitin ka jong blei daga banga pule yang kitin jong blei kitin jong blei ko ya thu ya ta tinga wa ban chai nut ban chai pi ni thu e pi ya ka bai dei ba ka ni ka phang ha bai dei bat ka ni ka banta ka mo ong pi ba ka bor ni ka masin hi ong pi ba kam don shuda ka kam don daga wi pat ka masil kam don daga wi pat ko bor ong pi ka long ba kam don kam ni ngala ni pi ko long ba phin phai se jing ka la ba mut bangin phai no sha ka jing ka la ka mut ka ta ka di ka don kam ha ya ngala ni ya pi yak ni kisni re ka juk juk ko banta noi ko mo ong pi ba ja ki jing tu ja ki jing ya pa yang prasem silok si tengah si kurim si ing sistem si para sebagai yang pi lom si kata jing suju lom si kata jing ya ikut burung yang iwe dia pi la orang ko ba ha ka ko por la ong ko si pinta ong ke ni kedi jing kan ju mo gon bang kan tu video cuma ba ada kede ko jing kan ju si pinta la orang ro la ni ba kede ko si pinta ba boleh pendap muka kong kata kecing thok atau nak tim kejong beli kalau thok agak sim kejong ini kita minta te nak yang kejong hal dengan kalian jong pi kong orang pi ba saya perkat mau pi ke ikut di benda pi di bamsung pu aku beda kejong ini mau jong pi aku beda berkali kupang kau ngawan rak ni kubanga nak keren hari ni kesengilan bah ni video cuma tinggal ni pi lah saya buat ni video cuma tinggal berketin agak wei pat percaya mungkin pat wei pat perkara orang pi orang pi di tang kini tim dan di tang kan ni kapur mau ambil sudah wei pat kapur kepangalak pat percaya kepangalak pat sudah pi di kini kantin orang pi ba min ba kampam ko jong apa pi kalau bangin kit ya la jong simet ma ko be di ko pop ko jong ka jong pi tang mga simet hi tang ma pi simet hi pala pat kit ek pop jong ala ni ya ko pop ka jong pi te so thu ma pi la ni so thu mga ka iga ba de benle ka iga pi de benle na ri tang sho kri borit ma ma pi na pos por ong pi ho na shu yo ni tang ba slok na so thu ban ya la pi ka de gospel dai ka man ban ko na pa jing kala bobot la ni ka man ban nit pa mo ga skri pa play ban IT lot pa de kasyong pat api simet kita kata kubur mesti kebang kuat ban pasal ni kebang kuat ban selok ni ni kasih lembar video cuma te tak kini kentin lesi pun play sisa rumah nak entar pura pun play amen sekali pat hakawi pat ke video kacang lesi